ngapang kamansim langan dem kho siu yo Donald Trump dengan duno ilaga jong kari ong Zelensky kisipai Ukraine hajan Pokrois Zaporizhia Kharkiv Kupiansk bat hadu dangshan haka jelas sumi ke bami khmat palat nyupsan na kisispa jong kilan basya khmat barok kawai barok kila ong ba kila ui ya kajing duna kabajur haka bor kajing bha bat kabor jong kisipai Rusia ki bayale persya yaki kitolong kubor na Ukraine kila yathu ba kajing pej bnia jong ki bor sentian jong ka US kila pha sha Washington ki penpawi kajing mut pakatai kari kampat don haki kejat jongka bat balada kala ban bat yo lan persya ya ke Rusia sakhat prabanai kinget bagila ban penklem no sendon ya ke kenhun sipai jong ke Rusia kapausai bakata kamdei kajing bisar jong ka White House hakaba Donald Trump Ukraine bonsen sisa ula perta yo Zelensky baka Ukraine kambat ya ki karta bakala yakun kata kalong namarbo Trump ulai art liki ases ya Vladimir Putin daga bakni no yaki nakikti jong Zelensky ula pensniu ningkong ya ke Kremlin ya ke jing pensange ya ke jing Arab sipai ya ke Ukraine nangta apalai I kumba ke Europe kan rung bat pendap ya ke jing duna ula thapel kikti halor ki khmat jong Zelensky daga bakhang ya ke jing sam jing tip bat ke Kiev ke jing me kalong ke jing her thma kan san jong ke Rusia haka thain course kajing le ka ba I kumba ka trelang hapdeng ka Kremlin bat ka White House kijing job jong ka Rusia ha course kila pelaj katto kane na kijing haki sipai jongka haka liang mingi ki balas tang sisa bandu ya ki jaka ki ba khamret haka jinga le hajan Pokrois ngim siam la ram bat kinong Rusia kim siam la job ki pen slam me kijing state jongki ki pha I ki kenhon ki ba khamret pha haka jing hertma bat kimla ban le ya kino ki kam ki ba kongsan haka liang mingi loong uhe sipai kalas ubadang ya le haka liang mingi ngam tharai bagi dang don ya ke jingla ka baki judon mensua bat thikna baki penon kam duna sibun ki suloi ki teng ya ki drone jongi menta ki don ki khubor ba ka jingdu jingkermen jong ka Ukraine pan yo biang ya ke jing Arab sipai bat ke jingkersan jong ki bor wat pnia kamut ba kanong ba Kiev kala ban menjur ya ke jing sange ya siat asuny ha ke jing kran ha kane katayo hajeda kata kanwanra ada kabat ya ke jing pelai na jing syak thombor klam sange jong ki drone baki nam ding jong ke Rusia Henry kan mudru baki jing le jingai jong ke Ukraine persya ki kharkhana penmi umpniang ki jika bu lingsun bat ki jika penpoi marbam jong ke Rusia kin sange no kajing sange thma ka bala thet ya kapor ya ke Rusia kat baki Ukraine kam yu I ya ki sipai kanong kajing mai kanong ba Kiev balada kajing sange thma ka bethei mentala tikna bo Zelensky lane unong mi khmat jong u unsya keno halor kate kajing penkhen da ka sarkar jong Donald Trump kane kan mut baka don kajing kersan ya ke Ukraine ne ka Amerika pat man la ka kabu baka kat bakongsan bakhadu ban pendon kam do Trump persya yu Zelensky kajing pensange no iki Starlink satellite broadband network onyele kai na ka benta ke Rusia ngila jumlin ban syak syat kala ngila bani khun kadon ha ki jen jongi ngila bani khun ado unong Ukraine bakhadu kam don ka bangi kwa ngila don ki bru ki basyat kala yangi hapo kari bat sabar jong ka Ukraine loong roman usipai ka that brigade jong ka Ukraine wala man saw ka jingale habax kane kade ka jingkut jungi ngangai kane kamdei ka sen ka baningkong bangele hapo kum kine ki jinglong